an unidentified individual. Really? Namana kachingi jonga nada ki brio pa ba kitip mono no brio uday kum no hadu mentang au brio udang de unidentified individual sa. Gambar kani kajinja ka baca kini kesengi ya way semua driver la shasho. Na way brio pa ba app kumo uday ka bor uday ka an. Umdi ba adang shita bro udah show udah dat tem na kasi kasang udah berngem ru ban penyap yu. Ba unsay da ka gon unsay da ka sulay unsay da ko sulay. Mada pipe je ka jing le jung kapan iba hesitation jing teng khendia ru perkhat ka ka banja yu perkhat kita barok khodro barkani ki jing le ka jung kapan kali jing kali yangi bah nei kawan kane kadi ka arrogant ka jung kadi kata ka pride ka jung ne mo ulong confident hadu kata-kata ban unsa dan bayarap te ulong confident hadu kata-kata tharai takada bodon bersai rabi takada sanu benle adu kane ubre banyak semua peli bedok ubetre shi tamba ukwa ban kot mai kasngi ban lek nyo shi mun boy shala ka yeng kasem ko chung tambah hal nanti singkin parlat nom kane hadu driver semua ulap ka jing teng maupun iya ka gon wa ne ubre ba show open iya ka gon ulap ka jing teng suang ya balai balai kan me ko akan ne ispeni pistol tu kan ite bang ne ko paklon ne ispeni yang ai ong me ko akan ne ong tinggal di mars senio iba la dan tiara de sosial hi ban yang yani ai hadu kata wa please nai barka pher bhali te am ka National People Party ka National People Party kum ka ruling party jong ka state hi bro ka way ka condemn ka act which is a very good thing tambah ka statement ka jong keeper kilang describe ba uday ta unidentified individual lalai si mentang kampar lap tanga kertang jong brio long ba belai ba suki hadu kata-kata te belai ba up hadu ba ki brio kin dom belai ba up hadu ba ka video ka belai viral belai ba kawai ka jinja ka hab he adu kane mangi kum ki brio ngin don no kawai ka jingkli kum ngau citizen jong ka state don no kawai ka jingkli ba are we protected by law or threatened by those who think that they are above the law? That is the question. Ngi kum ki ba ngilap ki jingkli no ba la ker la da ka an ne in sya penting hak itu ki brio ki basngo ki badai halor ka an badan ro ki dor ki bala sapreng apa social media bo ong ba ne udi humen jung ex MDC na ka party NPP bo ro state youth wing jung ka party NPP. I don't know if the picture is true or not lada kini ki dei ka dei jin sya ne lada kam dei ka jin sya bale ba government hadu menta ka removing ni ka post which is a misleading post but ada ka dei jin sya bale ba ki kloy bante but kom no pisia pislam bante. Is it because lack of information? Ne government kam don kata ka web and find information ne kam kuwa ban shim action ne kata ka jing klik kalong but don ro ki bro ki ba comment ka to ka video de mo comment ki ba ong ba ni bu uja tang hisin ni di ban ailat ban night no hot nga kristan nga tip ta ka second chance mo nga sut ko ka second chance tang ba kaan ka de kaan hisin hi bal berngem ban om hadu ban berngem ban om ban say da ka suloi ban set yu man tap yu shapo belangnya berngem punya kaan ka di banyak kan kaan ka di banyak kan kam de ban sange na yele puni hene basa amala sya de snipa oh bobo ay te bapli ta kadang nya ailat no ta hisin na yele puni hene kajing imbreu kadon hakalinti ngi ki breu ngim de ban long jam do kane hoj ngatip second chance yat hadin ba ladap yat ka saja ka badai ban yat according to the rules of the state and rules of the central government marang ne nga ko ban demand kum citizen jong ka Meghalaya for our protection of the people ka government ka ban identify mardor mamuno no breu day. Second thing is they ban shim legal action strict legal action hajong no breu na marbala shilet singi sangat hasam mano kabalai ka ba ensure waka justice yung driver di banyo mat kabasaw ka ba ka government ka ban provide proper compensation yung new driver sumo na marladala siya singi ailat ikane bakan yam sangat sama no berkibriyo ki baru ruspa berkibriyo ki basngo bagdon ka bor hakti kinlat bet na kapor an ngi kum ki pa ngim de ban ailat kata but kum ka society are we ruled by law or are we ruled by power la pisong hab injekan junga pati benga pisong na tuin pi baro ibapet